ngin pulih naga kitab jing pun pau kalnong ke ba arpo ke ba khat lai ba khat sao kan ne gede ka jing kai ke ba khadu ha ke bede bagi kentin jong ga hedes ha ga testament ke ba thamai ka don khat wai sin man tang ngin pe ye kan ne sen ke ba shipo bat ka sen ke ba khat wai ha ga nong ba khat lai sorry ka nong ba arpo khot ba khat lai ga bat ke ba khat sao ngin pulih menta kan ne gede ka por hadin jong ke 1000 snem jong ke jing sunsharu Chris hadin 1000 snem nag jing sunsharu jong Chris kitab jing pun pau haji syakam don Bible bro kawai bakran chpang jing sunsharu Chris tang 1000 snem kene ke yai de kawai pa nginom pe ini ke ngin chupai be direct iktin hedes hadin 1000 snem nag jing sunsharu Chris Bible ko ong kidon ki bayap ki bamipat bat ba red bat ba kraw ki yang khmat jong ga jing sunshar jong ga khet bali ukris ki de yang ga jing sunshar ki yang khmat jong ga khet bali nangta la bishara ki kat bakum ka jingle jong ki ba ga khot ba khalai ka onte ka durio kala it no ki ba yap ki bala don haka bat ka jingyap bat ka hedes ki la it no ye kita ki ba yap ki bala don haki tela bishare wepo we baro ka bakum jingle jongki bade ka jinyap bat ke hedes la bread shega da ka pung gading kene long da ka jinyap ka ba ar ka ga pung gading ken ki mi pat ki brio ki be yap ki ka babel ko ka durio ka it ye kita ke be yap ki badon haka ka jinyap bat ke hedes ro ki la it ye kita ke be yap ki badon haki ngam ti balo yoni su ong ka durio ka it te be yap jaka ngam so tho ka ida ka durio ka ba don ke be yap ha ka ne ka durio na ta ka ne durio ka it ye ke be yap jaka rengine page ye ke khtin hedes kene ka Bible jong ngi ka balang protestan ka barim kene ka biasa barim ka ong ka jiya pa ke hedes ka it ye kita ki ba yap jong ki ban IT ban bishar kai la IT gini ke yap jong ka jiap bat ke hedes ha kalong ka jiap bat ke hedes ki yang kini ke yap jong ka hedes bat kini ki jong ka jiap ki yang hakmat ka bishar bala bishar ki kat bakum ka jingle jong ki la da philip en pulei kini na ka biasa ba thamai pat ka ong ka jiap bat ka ta ka perthei ki bayap ka it ye kita ki bayap ki badon haki ka jiap bat ka perthei ki bayap sa ba habong perthei ki bayap kam na de kam na khran h pang jiap jong ki ba pop haba ka Bible ka khran pang ka perthei ki bayap ka de ka shiol ba kene ka perthei ki bayap baro khoi kilek chigane bat bahok bat pop aji sha kilek chiga perthei ki bayap na kata rong pi ka jing ka kitab ji pa de kitab ka ba khalai ba ban sungut thon mar ka de ka kitab jong ka jing yo ipa ka kitab ka bala tho de gi symbol ka ba tho de ki sign ka ba la tho de ka parshi bat de ka jing ringdor na taro ka kalai tenrai ke biasa ba thamai ko ong ka jiap ka perthei ke bayap ka it ye ke bayap jong ka ban sha bishar hadin ke 1000 snem jong jing sunshar u Chris dapi pulei gene phimlap ba ye ka na ge gospel phimlap ye ka na Bible bro we kitab ji pa ko yem ba tamar we haji shar bi pulei ge kentin jong jisu dalade haba ukuran jepang kesengi ba khado jong jing bishar ye ke ba pop ba bahok kade jo upor amde haji hadin 1000 snem jisum jong kum ta hagi sa gospel kade ke kentin jong yonis hagi kitab ji pa ngi de ban sutho ye ke kentin ye ke rukom ye ke symbol ke bo yonis upon kam ye kentin ke bo ukuran bar kum da ter ngin me pe jepang ga ke siba khado hani ke video ngin pe be ya ka hedes hagani Bible ko ong hedes haga biasa bathamai ko ong perthei ki bayap haga Bible jong balarman Catholic ko ong ka nyamra pitip ka nyamra ka de
ka nyamra ka shiol ka nyamra ka dujok bat lada ngipet yikini keslem ke jrong alat ngila da pulai ke nyamra ila da pulai ke perthegi ba yap aji sha kini ge ki badon ga testament berim we contain jong ga testament berim ka bakran chpang ga jing yap ka nyamra perthegi ba yap ka de contain jong testament berim ga bakran chpang ga jing yap ka de jing tep ka de dujok sabhab on dujok phim de bale perkhat jingai kum to ge bang ju perkhat ka dujok ha ba ksai miap ka de ngam jule shopping posh ngin pulai gal nong ba etkor khat saw ngan pen ep na ka King James ka pen kelai ne ge ktin ha etkor ba khat lai ka kum ne hal nong ba arpot kor ba khat lai te ka dureu ka IT da ge ba yap ki badon ha ka jiap bat ka dujok kala IT ye kita ke ba yap ki badon ha ki ke jiap bat ka dujok ka IT ye kita ke bayap ke badan neki so ladapi ong baga dujok ka de jaka ba sai miap ka de ngam jile man bo ubri bo pop yap ule chet dujok sangap ka King James Bible ka ong ka dujok now lada ka long kumta ba ke bayap ka long dujok mot sangap ka sapoi ka por ka ba kine ke bayap ke badan dujok kini yang khmar ble ha ka ta ka akher ka singi jong bishar ka jing bishar hakmat jong ka khet bale kini yang ang to kinmi na dujok. What a relief. Hallelujah. Kalong ka ka ba ri lai chi sin lai the em na dujok ki yang khmat ka kher ble manta ki lai na dujok kalong sha ta kin lai chi sin gisngi na dujok kin lai na tu dujok ding ba ksany miap ka dingam julip kin ya kiu nang to na dujok na ta kin yang khmat ka jimshar Chris, what a day, what a break. Ke yok break. Cisngi. Na dujok. Perkat ba hatu kalong syam ta kam snap. Ka Bible ka ong kin ya yang. Haga singi jibishar, ta dai ka badai. Hareban perkat pat kin ya mi na dujok ka ba ksany miap ka dingam julit thang ki junam ka de pide ban yok break shwa. Lada pi ong ba dujok ka dujok ka de ba habo pop u yap u lech dujok pite ba kitab ci pau ka dujok kan sapelaj ye gitu ke yap jong ka kan sapelaj ye ki kitab ci pau ko khat lai ong ka jiyap ba ka dujok kan pelaj gitu be yap jong ki na da ki yang khmat jong ji bishar ha khmat jong do ka khet bali o Chris ka mot phide ban penkut lada pi ong ba khat dai ka ta dai ka dujok phide ban penkut bagi to ba pop ki yok break. What a day. Ha kalong syam ta sangap ka Bible ko ong kin ye yang gitu ba pop ba sha bishar ki kum ga jingle ajo ki ka problem gede gini ka dujok ka kom berkat jong pi syapang dujok ka ci berkat jong ni ki Kristan sini seri ka si jantia syapang dujok ta ada ke problem ngimut ba ka dai ta re ka King James ko ong ka jiyap ba ka dujok ka biasa ba thamai ko ong ka jiyap ba ka perthai ke bayap sa ko ong ka perthai ke bayap ka khlam ong ka dujok ka ne Bible biasa berim khlam pan kelapa ni tin e ka ba kan ne Hades people ya ka New Living Translation ka pan kelai ni tin ka jingtep te ga jinyap ba ga jingtep kala IT kita ke ba ki badon haka now ngan puli phina ki spotli ki spokat ka em ka sautli ki Bible kumno ki pan kelai ni khot ka khat la ba khat saw kini tin Hades namar original ka dega Hades te ga jinyap ba ga Hades kala IT da ki ba yap ki badon ki ka na kane ka barim ko ong ka Hades ka bathmai ko ong perthai ki ba yap Bible Catholic ko ong ka nyamra nang ta ka King James ko ong ka dujok ka New Living Translation ko ong ka jingtep ka New King James Version ko ong ka Hades ka Hebrew Names Bible ko ka de version ka de ga Sheol ka New ka Young's Translation ka Revised Standard Version ka NIV but ka Net Bible kini baro ki e ka ba ka ne Hades na ka
Word English Bible but ka base Bible in basic English but ka Doe Rhymes but ka Noah Webster gini ki Southly Bible ki penkelai ni ka ketin hedes ka dujok kiong ni ka chinyap but ka dujok kila IT dai ba yap changki nung tahat khot bakhat saro ka BSI berim ka ka bakan hedes ka BSI ba thamai pat mata khrem pen kelas ka pertai ba yap ka ka bakan hedes khot bakhat sao BSI ba thamai ka Bible jong belang Roman Catholic kedai ke Nyamra ke King James kedai ke Dujok ke New Living Translation kedai ke Jingtep ke New King James kedai ke Hedes ke Hebrew Names Version kedai ke Sheol ke Yongse Translation ke Revised Version ke New International Version but ke Net Bible kini baru ke bakan Hedes na ke Word English Bible but ke Bible in Basic English but ka Doe Rhymes but ka Noah Webster kini ka khot bakhat saro ki pen kelai ka dujok so ka Southly ni Bible ngapen ipi ki pen kelai ka yegene tin hedes ki pen kelai ka lagjong don ki ka bakan hedes don pen kela jingtep so ke kini ka khot bakhat lai ka ong ka jiap but ka dujok ka IT simply kene ka dujok hane ka crunch pang ka hedes ka badai ka Sheol simple ke hedes hang ni ka Bible King James ka translate kum ka dujok ka dei ka Sheol je sha ka Sheol ka dei ka parthai ke ba yap ka dei ka jaka bom yu ka dei ka jaka shong ru yap ngidang da pet mana gane ka hedes ka dei ka jaka shong ru yap ka dei ka jingtep ka dei ka jiyap so kumna bhag hedes ba ka jiyap ki aran karakat ka bumod ngimla ba peniklat ga jiap na hedes ngimla ba peniklat ga hedes na ga jiap kini gi kren chapang ka webe ki kren chapang ka jiap hat khot khat saw gong ne sa khot khat saw gong te ya ka jiap bat ya ka hedes labret sha ka pungring khot khat saw ya ka jiap bat ka hedes labret sha ka pungring api pule gini na ka ba Batamai ru ong ya ka jiap bat ke hedes la bret pungding haga Bible jong belan Catholic ong ya ka jiap bat ke Nyamra la bret pungding so ledapi sengapa na ka King James ke penkelai ni tin ke dujok ya ka jiap bat ke dujok la bret pungding ledapi mut ba ke dujok ke to ka ba san yap ka dingam lit na ngidang dep ong pidang dep ong ba ke dujok ke jaka jong ke ding bom jilip kadai ke jaka kusan bom jia pinang dep ong ta kumno pat kan make sense kumno pat kan don nongrim banong ya ke dujok on bread che ke pung geding sengau kumba ke dujok kam dei ke jaka jong ke pung geding pinang dep ong ba ke jaka jong ke ding bom jilip te kumno par yonus on bread ya ga ne ga dujok ke jiya ba ke dujok che ke pung geding sengau kumba ka dujok kam dei ga jaka pung geding baro don't give ri wala che dujok ajin sha ki tho ingi ba ka dujok ka de jaka jang pung geding dan chibol give ri ha parthai ke bala le che dujok che be tho ingi ba dujok ka de jaka pung geding so kile ba haru yoni so on bread ya ga dujok on bread ya ga hedes ya ga jiap bat ga hedes sha ga pung geding pitip ga pung geding ka pung geding ga contain jong testament berim haga ba crunch pang ka jing ka wala da pung ka ding kam don hare ka ding ka bom julip ka ba crunch pang ukundok ka ba crunch ka de contain jong testament berim ka ba crunch pang ka jingyap ha gehena ka jingyap ha gehena ka jing penjot sha bom jukot ka kam jong ka ding kalong ban bam ban pen ingkong hado bom don show hado bandelut hado bajot theo shabom jukut ktare kam jong geding so uyonis on shim ya ga dujok on shim ya ga jiap but ya ka hedes ka bade ka dujok ka bade ka jingtep haga New Living Translation ka bade ka Sheol haga Hebrew Name Version on bread Hebrew Name Version gong kumne ya ka jingyap but ya ga Sheol on shim but on bread ka shaga pungeding ktare ka Hebrew Names Version tetapi pula Hebrew Names Version pinam lap sisun ro badon dujok ha Bible don dujok
haga Hebrew names version don dujok ha ka Young's literal translation don kan don dujok haga King James don dujok haga Bible kasi don dujok haga Bible bon ki Bible don dujok haga NIV bakum da terter hare pipulegi yega Hebrew names version kam don dujok ka Bible ko on shim yega on bread yega jiyap but yega shiol shaga pungading kaya shiol pitip ga shiol ga de ga jaka ba baro ga yap ki le sheta ka bamot ka shiol ga krench pang ga jiyap ka jiyap ba ga shiol ki le rangkarakat ka jiyap ba hedes ki le rangkarakat ka bamot kum ne ga shiol ga de ga jiyap sampul ngi ki nong thok Bible pat ki persyang ban ha kam tam ga kitab ji pau uyonis ha ga jinyo ipau jo persyang ban uyo i ba long sengakum ba ga jingtep ka don kti don kejat sengakum ba ga hedes ka don kti don kejat nang ta ka bod ya kata ka jaka ka bod ya kata ka jinyap mo ka berdei ka jaka song ruyap sengakum ba ha to ka jing ipau yoris yo to kulai balik betho na ta unong song kulai dei ka jinyap nang ta ka jaka song ruyap ka bod yo ta jinyap ha ka kitab jing pan pa pisngut ka la thoi ka de symbol ba teng la thoi ka de jingring do thoi ka parsi but ngis ngau kumba ka de kumba ka don kti don kjat ka ni ka hede kumba ka don kti don kjat ka ni ka shio hare ka jingmot ba ja de ne ka jingyap ba ka shio ka mo ne ka jingyap ka ba de ka shio le ne ka shio ka ba de ka jingyap la bread ya ka shu ka pungading hadin jo ka shi jars ni sorry hadin jo ka jing shi jars nem jo ka jing shar kres but bread ya ka shu ka pungading junom la junom kan le sugar jingjot pungading ka crunch pang ka pungading ka ba junom la junom crunch pang ka jing penjot ka ba ne sa junom la junom sangapa ngampat hikai sepang ka kitab ji bapa ke kitab ji bapa ke ka crunch pang ki ke ba ki sngi ba khado na ta ke ba jia ka balang banta kata ka de kitab ji bapa ngin me pe ke ba kaya kitab ji pa ngishu bet ye ktin hedes pilap ba ktin hedes ka de ga shiol pilap ba de ga jingte pilap ba de ga dujok habong snga ba habong dujok pe de ba snutho dujok ang ne ga de ga hedes ka ba kren so na gine ki khatwai dali gi ktin hedes ngilale ye kini ngala pendep kumba shipodali ka ba sa mata ga de kitab sorry haga gospel jong Lukas ngin sa poisha ga gospel jong Lukas hadin bangi hikai pang hedes ngin sa le pule ga hedes pat naga testament beremro naga Septuagint Bible hadin jo kita ke ngin sa pe khado ye gospel jong Lukas kong bakhan reu ka ba ga Bible kong urus pa ole cha dujok ke ktin dujok to ga de ktin hedes ngin sa poisha ta re haga be de bagani jinkai ngalapan EP bat piyo ida gi khmat baga hedes ga de ga shio